Yero try para bunget tikat bangarang duai mena mister ngala panu bleng ong try ai ke ega bangan keren show pat lang jong mi duai shisha bau try ula ai na ya ke ega bangan keren ya pi kani kan satai bahai pi bat ngap hadu bakut wat ngap tang siteng bakani ka jingkran ka dei shapang ka jingjit jong blay ya pi lani ka jing ai kam ka jong blay ya pi to ngap no mta kat banganang duai ngadal kiu blay ai na gospel Matthias ko nang baning kong ka khat ka bakhat fra ter ka dei shapang ka jingkha u Jesus Christ patong ini pet na kani ka tin jong blay ka ka bo blay dan ban ong ni pi pat pin salong ka jingkar khu klam pap blay sepen pi ki bakrang mayan kam tam pi ki batrang dik yo blay to ini pulie no ka khat ka bakhat prana ka gospel Matthias ka kum Matthias ko nang baning ko ka jingkha ya u Jesus Christ ti kala long kum ni haba ka keme jabu ka Mary ka yete aktin badu Joseph man bakim pat yasham lapau bakala pun khun ken na umen sim bakut rayu Joseph utnga joka baudang long bahap ba umman ru ban penbenaya ka hakibriu lamot ban pelat no jar ya ka rei ha baudang pusan ya kini ki ru akmi u angel try ulapau ha u haga jing posni udang ku Joseph ukun u David wat shapting ban shim hame ya ka Mary ka tanga jong mi na baitai ba pun akai long na umen sim bakut kan khare ukun men khatru ya ka kerteng jong u Jisu na ba un penyem yagi briu nagi pop jong ki tong ka banong ni pi lada ublay ula khat pi lada ublay ula khat shisai pi dan ka jing kendu na ublay la ne ka taka encounter ba ublay dan ka jing pen baptis men sim ko dan ka taka jing kendu ba ublay men sim ko jong pi ula kata kai ka baja lada pila yo like lu ni popi ka ni ka Mary ka thai sakti ka jing sakti ka pen pau ya ka jing long khut pi lada ublay ulai kendu pi ula pelak lu ya pi ni ki pop pila dak ya ka jing kala ka bomot ka bashisha akran ni pila ya shisha ka hop jong ublay da ka jing la de rei da ka ta jinget o Jesus Christ de ki jing plai ki pop jong fi da ka jing like ban pen ko ngo shira jing pen baptis men jing pen baptis ko ban pila kendu pila pen baptis yu pi do men sim ko kan mau kan ko wai kum ga Mary thai sakti hawa kalai kendu yo angel jong blai kalai kendu yo blai ban men sim ko ula pen pun khun ya ka kan mau para bangai sngap pai gini lada pila ya kendu shisha yo blai klampap pila dan gajing ada ublay klampap kan sadan gajing pun kun pi so tu wat slit so tu bakalang among bapin pun kun kum ka Mary ni rai pin sa pun kai ka bakan jaman sim pi ka ba kan sa pen ki ya ka perthai bat am tang kata kan salong ka jing ka khu ya ki babun pi kan ap dan sure ka jing pun ku sure ban pun kun ngo pihak kloy banlong kum ka Mary haba wan men sim jong blay ka kam shim la kentat ya ka ga bong men sim jong blay wang ka haba tu angel jong blay pi u kam shim la kentat dari kalong ka ba ba la da blay ukran ni fi la da blay la kran ya pi kan sedan kum ka Mary kan pet ka pinapet ka gospel Lukas pinlap bahaba wan tu angel jong blay ka Mary kam shim kentat ya ka jing ong jong angel jong blay piru ladaw lawan umen sim jong blay ni hap ngim blay ban kentat ya ka ka jing khat jong blay kalong ka ba pai ka Mary ka ha ka tu por ha ka jing penya jong ka Jewish society khat ne ki jiu mo ki dan na ki jom ki kom bat ka baning kom ka Mary
habaka yu snow bakan pun kun na men sim bakun haba wang bakan satap ka to ka bor jong blai kan sa pun kun ka meri kam shim ya kan tat ya ka jingong jong blai wat la kadan ka jingma ya kadan ka jingma ya ka meri bakala ban sha len thamma kan mau ba hapo ka Jewish society ya ka to po bala lada ki kin thai ki pun kun shabar jong ka jingi thok shong kurim kila ban sha len thamma namar bale kalong ka jing khlam ran ya society kalong ka jing bersyak yo ya ka kun hun jiu ko por kalong ka jing pen ran ga bakrau jod hayeng hasan pi kam long kum hang ni ha por jong ni menta ani ha por jong ni menta te ong pi kim buram shu ga dan tang ka jing yo khun no khlam ya thok shong kurim khlam gi biak re em ta ko ka Jewish society mcha ka pinapuli na kat Leviticus ru kila ban sha len thamma to kertan kan thai namar balai kat kum ka hukum kalapan klamran ya ka yim pa kalapan klamran ya ka imlang sa lang ru hari ka Mary namar bakala ya kendu yo blai wat la kata ka jing pun kun joka kalalong shabar na kata ka jingja na kata ka society joka hari kala kloy namar balai kala snow tu bakala rikhut ya joka do kasmau tu bagani ka dei no blai kala kloi bak mat ya jas tu la dang ayap ru ngam la le ngan pen ko mu pi ti kaju kar kam la da blai wang ai pi ka ba kenja met sim kan long persya ba ya ka imlang ya ki bahayang bahasan jong pi la da blai ul ai ka ba kenja met sim pi bilap sedang ban pun un ong ni pi ka balong persya ya ka bahayang bahasan pinsa syak kentat ni bahayang basam pinsa syak kentat ni parlak parajor pinsa syak kentat wat na ka balang ru aklan ini wat na ki yeng maniru akran hang ni mdai bang pendram ino henry ya ka ba umasim jong bleu pha na tin jong bleu pi ka Mary kalong persya ya ka sinagog ha sinagog kamla ban lech sinagog bakkan pun khun klam utanga juga klikal mutna juga kalau ka ka bakan mudur bakan lech sinagog ban mani bakkan ni LinkedIn henry klam utna juga bakkan mau haba pio ya kan ga mau bleu jit pio ai kan assignment fi kan mau wat kita gi bahajan tam jompi kita gi ba ya pi gi ba baharu lada kem smotu lada kiru kim pak yo ya kata jing pensyai no blai kin sakan tat pi ujosat pan jayu handai ujosat utna juga udalom ubahak ba umman ru ban penbana ya ka ki beri ulamut ban pelat no jar ka wat ujosat ubalajan ya thok ka ba iet ya ka tre ban syem ni usngau leran usngau jakuram usngau pakhat mayu namar balai ha ka tukapor umpat yo ya ka jing shine no blame but yo ya kata revelation no blame tigindan ki bahayang basam de bi ba it batanya pi kala banlong utna lani kala banlong katanga jong pi hawa kayo pio sngau no blame hawa pimbot ban pen ko ngo pi sedang no pila pun ye ini ye klung ngam ni ya klung beri ka ga ba kenjam sim ba blame sale kan dan ka jipun kan ma kam de ka basuk de pi bat pinslak mansyakan tat ni bajan tam jumpi lada keempat ui ya kata gaji itu pa mo blay Henry Joseph hadin habo itu pa no untuk angel usa tre ban syem ni Mary tekam dai ka basuk para bangai lada blay mo banle ka bakra na ka benta jumpi ka baar kalau bakam Mary hapun hadu khandai banai yaitu kelung khandai banai ba am tang kata kaladan ga jingki wen na ka hima jong herap na hima na marblay usutan unyale bat usutan undan ka jingele pen shat no pila dala pun ye pi sisa la dan ga jingpun ye ka ba kenjam sim po jo pi kan sadan ka jingele persha ka ba jor bhai kan sadan ga jingpan maru wan la ga jingem jam pi kasadan kiai giban wan hagi jing mo chip khat pibat kasadan ka physical manifestation nani kata ka jing pau ha ka kenjado ya ka atak sini kita gi jingele jampi
Kameri kamdei basuk ka phat no tang pihak ban mi no ru nakajaka ka bapidan. Kameri ka mi no nakajaka ka bau herat ulak ban lap yo bau penyap no ya ketu ai ka balak pun ka phat syari Egypt. Ndakala let kamdei ka basuk ya ka kentai ha tu por lai perkhat empat dan ki kali mentak hap syong dau gulai. Kamdei basuk ya ka kentai ka bapun ban let jengai ban syong hagi tiki ut ane ki ai ada kahapan ya kata kahapan keloi bansa dai ka basuk mau ni dapi supule bet ni pinum sungau tu ndrei la dapi yo ka bapen pau no mensim aku abang hikai finga hikai ke jiken jam sim ka badai no mensim aku but ya ka ka ba pila hapan ya tiru dia ka bangar malaya nanti ka ki jing syakri ma awan ra pi ka balong powerful kalong dan bor kan bang hikai kana ban ai men sim pi gitu ki bela jit jom blai ya gitu ki bela yo ka assignment jom blai ba pi mut ban i no menta rewat le i no pen ka meri ka hap ka ba pun no blai kam long ka basuk amar balai kalong ka ba khla kenal kalong ka ba khla ka balong strange ka bawan no blai kam julong na traditional ka balong baro ki along popular kabawan no blai kam long popular ningkom hakaban ningkom kam long popular kam tepat ba kalong hakaba re nang pun ba kalong haka jingsyak kan tat ben jempi ka jingsyak jenjar jempi kat bapinang duai piong nang duai hu blai la pediem yang ala duk nak pop kat ni ka jing jenjar nang duai nang jenjar nang duai nang jenjar nang pi balai ba idan itu imau lenai pok jempi dan ge ba pun ba kenja men sim pi ba koridor kum ba kameri kala pun kan ge ka ba kan saja nauni nakani ka pun nakatakaw ka pun kilot ki snow tu gimen sim baman gimen sim suksut ki snow tu gipen ki beri gipen ki ya giniam gi kam gipen ki ban yale persya epi gipen ki wan gi bahian basam ban yale persya epi rai tu yang scam ka mary kat ba pidang pun pidang dan ka stage of pregnancy ne kata jaka ka ba pidang pun pidang lech ka badom yaisha ka mary hapan yaisha dan sadandu bayarap di pimde bapiak maroi sadandu di bayak lang di ban partner lang tengah na nir itu di partner lang di bayarap lang ini di barang pun nak bakenjam si pi dan bentalang ya isya pihak panyo ya ka revelation no blame bahwa Mary kalau lech Egypt orang pi haka jikayo Jesus Christ kalau kaba humble kau ndi tang humble kalau kaba jak buram kalau kaba jak buram bakat ya Jesus Christ ban hablet ya kameri pet kameri kumentate dal pun kun manong pi village ki hospital ki barang biang lut ki jing tiap biang ki nong ai jing arab biang ki nurses ki doctors mo ki ba yarab eving tu ki bhai masam drei haga ba kenjang simpai ha ba kameri kalet ka hapelet ban khai singo ha ka sem kulai na ne hai ka tin jong bai ka sem kulai re kala ban long ka sem jong ki mara ka ba sma ka ba iutung ka ba jaing ka ba dak ka jabo do skum nganong bi haban khang to kalong ka ba jak buram ya ka kalong ka ba jinjar yu tu khulung ru apor barang khang yu khulung jisu te hawa pipun ye bakan jam si kuma wa jusno tu kan long ka ba sup nikong pilak banduna ka pisan ka pi kan train ya ka kam jong blay hallelujah blay na ade nga ka spa pau kamlong ta apa pidang pun pika bidang ban kha pia banya teng wat ya ka jingkerdu ka yo ka wat ka namar ka ige pet ka mary gamdan ye ka syakan tat itu beri ka hapanya tamdai baka ba blay duk reu hapan penyak ivi kan ka jingya nanti ka ba yu kita pindan ka jing kumno ngan sedang pisar ngamdan ya kam jong blay lani kala balong ka business ba blay khat ivi lani balong ka no ka kam kaban long na ka benta blay kam dei tan tang kam blay kala balong ka business ka kam ka no kalong ka ba Peter Kong pia ka jing ter Kong pia mania ya ta jingja buram ka jing sma ka jing jinja ka banya kisadan bak partner lang pi rewat ino pi gadan ka ka ba pun nak po jo pi gadan ka ka ba kraw po jo pi ka ban sa empat ibri ka ban sa yu te wat le ino erta mau pi kandan ka jing pun ka ba kenjam sim kalau persya society persya wat ye gini am gir kam le singa nga buram ni pa
ya ki yeng mani rei nan no pi ho blai wai pi assignment wat ki baya syakri lang pi ka yeng mani kin sakan tat pi namar kalau kla ka ga pin sale kalau persya ka ga ki jule no pi kanum long ka what you expect na ba ka ga pile apo yeng mani ya ka ga blai wai pin le ta em ka blai sa pha banile pi da ka ba compare ba kan ga jing pair no ga pile ga blai wai kan sa penlong ni ki badan haga galak penlong haga balang ki mane ki sepet pi dah khmat ka bakan riang song nim jule ra ko mene kan kalau khlak kan kalau muni ubriu la le khlak rai ba kin sa kan tan kan poi ko por ba pi haban mi na kin sa be no kap ka ko kumba ka mary ka man sik hab le tang joseph no nga kam thok ko bible ring ni stu ba ka le tang joseph kala sa kan tat no sina yeng na mar balajar ngata kalau jak khlak ka bakan pun Syabar juga baka sinabak ki ong hektik por. Plong di ba prepare no para bang. Mat nrei nganong fi kin sadan pat ki banyarap fi ki ba pimpoi perkhat ki briu ki ba pimpoi perkhat ki banyarap fi kum ka Mary habala khayo Jesus ndai ki kenram landan ki bawan. No. Hanrei ki wan ki ai ki nong up lang berat ki nong up lang berat kin sawan ban support ki Mary kin sadan ru ibriu ki ban support fi wat kuslai ka ba ar kin sadan ru ki riu start ki ban support fi ki ban ai ka jing kai fi dan kam ni ki riu start fi ki ban ai ka mer ka siap ka jing ubi nang fi ka ni ka pan ai men sim ya ki kemi ki pa jong jisu ya ka Mary but Joseph ki ai men sim ka ni ka mer ka jing ubi blame sa pa di ta ki bri pinum ino marwai blai ha ba nim kong ti ka rei blame sa pa pi ya ki nom up lang brat ki shepherd ki bri ki baret maria ki sa trai lang pim ke kinram melenda hanoi ki sa danru na pedang pat ki kinram lendan ki basta ki basno tu ki bai iu tu klur bai i play hauni ubriu kadan ka hauni ubriu hakan ka briu kadan ka ka mo blame sale ngar man le banyarap ki kin sapha na sha jengai no pi tang ndai na jan ndai ni para marjan pi ndai ni bai le jinge sang lang pi ndai ni bahayeng masam pi kita kin kan ki sapha ibriu ki bana sha jengai ki bawan sa ai pi ka mer no ka jingubi ka siar ken sawan ban ai kini kilong ki kentien ki badan ka jing start ken selong ka jing duai ken selong ka jing ngap ki bun ki blame sale ta namar bola jit pin rei wat i no te tangkat ni syongan ai ta tapi kwa pila bani kendu ya pila ban teks ya apo ka WhatsApp pila ban teks Facebook Instagram nakamenta ka buram jong bleng ni dan ka jing duai ni hajiao lans ni ju ai ju kai ka tin jong bleng ju pen be ki men sim baman gitu ki badang sakot hip hop ru pi sakot na ka claim ka aurea ka tanglang ka buat ka no nani pi snow si pi kuslai leu bleu la khat ya pi ru pi snow nang selo ban lat manu ban ai jing hikai pi manu ban ai ku tin jong bleng wan daga jing ai jong bleng la ya ka ni ka jing shakri bleng la ya ini ki jing e bleng la ai tang giktin di bang syukran jali jom rei ki ban yarap pi na isyad swear na ka YouTube ka Facebook ka Instagram bat ka WhatsApp na ka banta ka buram jong turai ya ro turai